Bor Bahalor ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kila syam baka North East Security Services NESS ka private security agency kala pendon kam thok ya ka trading license ban yo contract kata ban penbiang security guard han National Institute of Technology NIT SORA. Haka arpauterik ukulalengkot arajar punrio u Chief Executive Member ka KHADC uba Tony Winston Lingdo ulaong. Baka council haka jingsi siya kala trading license siya ka NESS ban penbiang security guard hak Kendria Vidyalia Latkor Hindray kani ka agency ka penon kam thok ya ka trading license na ka benta ka kam penbiang security guard ha NIT SORA ka ba Yahab Satya. Laong baka NESS kala pendon kam ya ka Xerox copy jong ka certificate bala ai da ka council kanang man tap ya ka GST returns but tap da ka ju ha NIT SORA ban yo kam contract ban penbiang security guard. Laong baka NESS ka claim apply trading license na ka benta ka kam contract ha NIT SORA wat la ka ong bala tap ling ba ka government e-marketplace GEM portal. Shu uba Winston Tony Lingdo ulaong baka KHADC kan pa jing tho sa ka NIT ban pensyai hapo sitayo ba kumno ka NESS ka yo ya ka tendar ban penbiang security guard claim ka trading license. Beringkong adin balami ka tuka khubor mo bakilawan hi kendu ka tuka ningut ki pai ba nong song snong ha ka bai dei bat ka tuka jingja hapo sora ti po net ti nakaliang ka jungi na po ka district council ngala phai ki enforcement ti kila alej ban check ti kila lap hi ba kadon ka jingbam bet ka rukom trikam jong tu bayo ya ka tuka security yang tu ti ka ba kongsan ka ba ngasuka ban pentep hi ban ya shailang baro hi utu beriu ba uba kamela dia bu yo ka tuka kam security ha po net hang tai po sora jing sha u kham yo ka ba u yo ka de hang tai po Kendra Vidalaya po Latkor ti banga por banga issue ka tuka trading license ka jong u hang tai po Kendra Vidalaya ru nila mention hi very clearly ya ka area of operation ka jong u ti hapring jong ka ta pade kumba flatip hi ka don khandiat ka ba jingduko naka liang jong ka office trekam ku jongi ha ka be dei bat ka printing jong ka trade nama ka dang don hapring ka court case tingi hamla ban ai ka trading license ka ni tai ti shwa ka tu utu briu bayo ka tu ka trading license hang tai po Kendra Vidalaya uwan pan di we jing tho naka liang ka jongi ban bu si ki GST ni tai bor khoi tingi la issue ya kata ti hadin bu yo ka trading license ula pen phai no ye tai certificate namar bi ide tang shipor tang ban chupen shisha ula apply ka trade license ula pen phai no ka original copy ka don bat ngi hang ni po office po ka file hi ti shwa bu le ka tau xerox it certificate ti de itu certificate kat kum ka jing tip ka jonga ule ban apply hang tai po net ti hadu menta shi thu ifi ngam tip uyo num yo kata ka ya ka kam tai po net namar bu khamon apply ka trading license ti hadin bang phai ki enforcement ban let wat hang tai ba ka long na em ka den em ka ba shisha ka ba u yo ka kam hang tai ki penkesan ni ladi ki ong bait ba u la apply ya kata ka limba ki portal na ni limba ki gems ki ba u thap ya kata kam security tai andai hadu kani ka khlemat ka ba menta shim lawan ban apply ya ka trade license ka bade ba u yo ka kam security ha po net ti ngala batha ya ki nong tai hang ni bangin ya ngin pha da ka city sport net ban clarify ban ai ngi hapring hapo news ngi kumnu uyo ni kam bat kumnu pi ni kam ru klam ni ka trading license ti ya kata nga hap ya ka report ngamla bangan shu le marmar ba ngadang pha menin ngadang yo ka report na enforcement but menta kidang ap ka juba namar ba kawai ka trading license ka debi hakawai ka jaka kamdei ka ba nakaju trading license ka buni le shwi ka jaka ro kata ngila pensung thu ina ru bas dang hi nang ka por hi ngila ju ong ki trading license ki babat ya trading license ki ba ken sung thu ba kawai ka trading license ka debi tang ka kawai ka trade lani kawai ka jaka amdei na ka ju trading license phila ban le business na ni phila ban le ki kam jong phi shabaro khari khasi ti kata ka dei ka ba ki dei ka net ka dei ban sung thu ya kata ti ya ka ba mentahi ngidang up ya kata ka jubab jong ka net namar ba ngila tho na kaliang jong ka office ru ban ai ngi ka jubab apa news ngi ba kumnu uni unes security firm u yo ya ka to ka kam apa net mo piong mo la punan kam ru te certificate ba shwai NOC ha ka to por ba ka konsen ka don ka gin bishari ti ki yu hatu kam dei bu la punan kam ba kha pa dei certificate ba pi ai ba pi nam tang nam ta ka te ka Kendra Vidalaya
Hoi kapau kumta tang pada hadian bangila pha ya ki officer zungi shantai support net kawina ka daw ka baki ki ai ka dei ba ula apply bet ling ba ka jam ba ka portal ti hadu mentangi pat yo ya kata ka mau kumba fitip nama da fi apply online kindon bet ki ba yo L1 L2 L3 ti hadu menta pada ngi pat yo hi kata ka work order bu yo hangte ti beros kat tangi ju I trading license halor ka work order ka baki ki yo ti hadu menta uni unes ka bai dei ka net hantai u khampat wan ra ya kata ka work order bu yo ka kam hapo seorang hantai ti ngam da ong bo pendon kam bakla ini certificate le sia ka por bu submit iki dokumen ban pen i bu kwi ki kam ki bu yo u ai lang ini certificate ngapat la ban certin hadu menta ru nama bang la phawat ngampat yo ka jubab ka batikna na kaliang jong uni unes New Security Agency bat nakaliang jong kan neftat dei halor kata kanong rim bang up ya ka city ka bangi la pha shaki ke ngi borobor ngi ai ka trade license halor ka work order ka jing apply ka jong order ka portal ne ka jam ne ngimdon bentai menu la ban apply ki local jongir ki la ban apply tat anda ula yo ya ka tu ka work order kan da ula yo itu ka work order one sinisha office ngi one pan ya ka trade license ringkat bat ki kot kisla ki bebiang ti ngi page halor kata ka work order ngi issue ya ka trade license lada udon hok shisha ban yo lani lengba ka bidding ka jong bat lengba ki ka jing tap kam ka jong lengba ki portals ni kitai lada la yo sha ta ka work order ngi bs ya ka work order ke but rengkat bat ka taru ka na ka por ke e ka bangi jule ka dai bangi ju tho shaki nong aikam mo khamtam gini Central Institute ba lada kidon ki babet ngapa ne ka comparative statement kamut haka comparative statement kin pen i L1 L2 L3 but lada don unu local uba yo L2 ne L3 na tho biang syakatu ka office ba aikam ba believe him I first preference ya u local jungi namar ba u local jungi rumbet but haka bidei ba kani sora kapat don gum kata ka work order kapat don gum kata ka comparative statement du kipat IAA na kaliang jong ka net syangi syaka office jadi hello itai nong rem manin ngal adapt tho da ka shithi syaki bakin ai kata ka work order but kin ai ka comparative statement baladang ngilap ba hidon ki try muluk ki ba apply ka tu ka kam lingba ka jam dada ki dei ki L2 L3 ru ki hapan ai da ka justification ya ka net balai bakim ai ka kam syaki ni ki L2 L3 ki badai ki local selese ti hadu mentang syukran syai bet ba hadu mentang ipat yo jintip lada don pat don ki paradok persna ni ki local ki ba apply tu ka kam security yang teh pot net ji sya kam don kata ka kendon mo ka trading license hi ka dai bet tik tang ya ka we ka trade bet sumanta ka grocery store pi apply ka grocery store hayo kamut katu ka trading license ka dai bet tik tang ya ka tu grocery store mun ha ka ju ka cakala da uju ubri ubu sa ka kudam ti lada ka dei hajan jong ka dukat kam da lele handai lada kala ham jengai na ni kham paji kidon kam ban le da ka trading license da ka we ke namar bakala jengai kam dei shu hai ju jaka ti kila don ki khep ki ba ngi la yo ben ya kren bat ki traders ki babun balang ki kidon ki dukan bat ka kudam te ka dukan bat ka kudam ka destan tang kum pasan pausis pa mita ti ya kata ngi consider we namar bakadang dei ka ju hi andai ka kumban juba ka jengkali ki jong pi kam da don kata ka radius mo ngi dei ban sung thu bet baka we ka trade license ka dei bet tik tang ya ka we ka kam bet bat hakatu ka jaka ka baki apply cuma tala da new security firm u apply ka kam hapo light core umla ban ra da ka tu ka ju trading license ka bangi ai nang ni sya sora pada udon kam ban apply da ka we ka trading license ka Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya